kubor ka Batisi TV. Lawan rasipi da ka singam beats aqua na molai moro haka jingdap sansnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One bantiet ya ka kali Datsun Ready Go batamai ka bas kem bat bidor. Ka jingeki stay at home ni Shong Yen ka bakhat ar kanta ka balakhat pelong da ka sunjuk wahe chnong urban Jowai ban pen pawi ka jing Pyrshah ban ra no ya ka PWD Jowai North Division syaka chnong Shangpung kala Sdang nadu ka san peje mestem bat kala long ka basaiso bat ka bayaj bet ya renti lai I babarok ki dukan kiyo kum ka yo thme ka yo chor ka yo senrat kila khang kredep lun bat ki shopping mall kum ka V-Mart bat ka India Family Mart kila khang kredep lun barok ki bank ki badan hasor Jowai kila khang kredep lun kat baki office sarkar kila pli henrai tang khendiat ngot ki nok trei kila poi shi jakat trei ki kali tourist ki bakamai Shillong lat rambai amlarem bat kum ta ter kila snok tilang bat kini ki wahe chnong ka entrance exam jong ka diploma in elementary education kala long ha government boys higher secondary school Jowai kala long ka bayaj be yaranti klem kono ka jingthot ki pulet kila pelong ka jing apahara hayo thmai bat yo musyang bat ki he pulet kila lej ban yaj pahara ha barok ka wei ka sor Jowai haduk menta kam shim ladan kono ka jingja ka bas ngosi